Purit, ay na purit no. Ini mah. Bueno ka, selah bueno ha. Bueno. Bueno selah. Buru kunjang. Awe. Datang dulu. Tapi kalau kak Datang. Tong banyak dia koma. Tong. Hadun riu kental la det the dok kha pung molang dep moli ba kasrok nong stoin riang do bat ngakerpat ye pi ki perlok rawan ki ba ju ye sim beta hakini ki competition bat haki jing kwai khabam ba kate ka pung ka badon arteli te unong pria doi ba boni jarwa bat ngakerpat ye pi iwei ba sobha ban ye sim beta hakate ka hakatika game namar ba kan kalong kum kan jing kwai khabam re ba boni lan the adu nreu pintal kadok kha ban pensil tenat ye pi iwe pa iwe perlok rawan i baju sim bentang bat hakatika game kadon arteli kilak bat kidon hadu nreu proteli ladak hinlang bat consolation prize bat ki prize ki ba u aiso ba ma u bat hakatika singiru kadon hi kala kidro da kamar tikar lane nyo po hajar da ka bisa ban ka price ka baar ka dai arpo hajar ka price ka balai ka dai 10 hajar price ka ba sau ka dai sang hajar te ka kerpat ye pi iwe pe iwe ki ba ngeu bha ban ye pen kre bha ki sai namar ba ki dok kharu la the u ba he ki ba he bha namar ampat jusyam manom no ba ha ka pung molang dep la the hadu nreu pental ha ki kino ki jing penilai kai ha kate kapung nomor kate kapung kam dadai he than ka ba he ndrei kadai ka banang subyang ndrei kadok khaw la the du ndru pintal bat ngangai ba phi iwei pe iwei perlok rawan i baju seu tanat pane simenta ngathrai phim nom pep ha kate katarik kadai khat nyo tarik benai ba pras nam ar hajar ar phosau ban ngayo i ha ka ba ngi lei ban ya the ya ki dok kha ban lei sakhi dala ki jong ki khamat ban ngi de dayo i ya ki dok kha ro ki long ki ba he sngop ha khre ki sai ki ba biang namar ba phinom ba be yo le se utukut uksai namar ha ka tei kasngi ken don bun ki nong wan ya sim benta lada phiat na nong stoin phin siam be tharut surok bat phin ba phin lech ya riang do bat la nabi phimi na riang do kadon harut surok bat hilati phi kanong kasnong molang dap tei ka pung jong i kong kuin sina nong siang bat uba boni ulaya kren bat ngi ba ya kane ka kem ngan peniat da ka ba khoit ka ba suba bat phim ju sem ba u udon kadak sniu lane kidak kiba ule ya ki rei ulong ubriu uba bek uba pentrei kam hok kat kum ka cingkular ka jonggu bat hakte ka sni ki nong yesim benta sneu bah ban ya burom markliang iwe namar ki dokha ki long ki bahe sneu bah ba phin ya burom lang lada yole se udon ubadai namar ki dokha ki long lai kilo syapo bat hadu nriu kwintal ngasngeu ba kajing the dok kha jong u kala bun namar ba haki kwai khabam om sudon nu ba the kat kata kan riu kwintal te ngala de dep saki dalak jong khmat ban ngala le theo hi ki dok kha ki ba bun om don ki ba red rei don ki ba pedeng ki ba laya bang hi ban kwai ngakerpat yo perlok rawan iwei pa iwei kan kane kadai kasngi sajan ban lasai kasih la balang kadai kasih independen te hakate kasih sajan ngangai ba phin yasim bentai iwe baju sngau tenat ban yasim benta haki competition ban ngai khuble ya phi baro iwe baju pek ya kadai ka channel ban ki baju support ya ki notice kwai haman la ki jaka ki baju sngau tenat ban pek seo bha like share but subscribe ya kane ka channel khnang ba i perlok jong phi iwe indo i ya kane ka chan ya kane ka notice kwai bat kum mangalapu haka screen lada yule se pidon
kano kajing artatin sngom bahasa phone YouTube nombar bangalambu hapo screen bapinia kren khamshai ban itrai bapnia kia kane ka competition lane ka khwai khabam tangkumta khublai sibun hai chua ne ata sadi santai ne bka nai mara awak mara awak masih mara en morat na may hen timo sao có nhuệ mày phải làm gì bắt các bạn cắt sao có nhuệ cho thằng ăn ngồi nó là học chạy thêm mà rồi cho nó ăn đây cho chưa đi ăn thì lắc cái gì đấy trong seberat lah kalau ranggut gini tak jujur tapi mana kau kebak lah air macam kebak apa itu ya wow wajom Dia lại tạt đi rồi. Sao mana chị anh? Em mặt sọc ta. Oke, mày lại này lại sao mày nãy này thì nào. Cái kia nữa. Sao kia là lại này. Cuma lah channel lah. Lalas channel lah. Rak temen mày ha. Rak temen mày ha. Bagi ada okey cak ni. Oh. Dah. Dua
Pelajarnya apa ya? Ini teh mah. Ano itu teng? Kak rayu kendian. Tu kau ikan lelem no ka. Ya rai. Oke. Sang rak kenjang, rak jerong kawat. Iyo, lihat. Kebiang, su. Senyum, ayah bu, lah. Come on.